Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Fkjgp Balat Border Area Unit yaka sngi u klawat kari unongele persha yaki pareng baru unongele lajlo yaka jat benreu u Kiang Nangbah menakalai tarik ubnai nopra arazar arpuar hamadan football ka snong jilep Mausram constituency da ka bala penha perda ya ka football final bala pen ko Burom ru yaki nongelam bala shongthai jong ka seng iba pleo star lartang president Fkjgp Balat Border Area Unit badi ba Hela Sings Imli General Secretary Fkjgp Balat Border Area Unit baru layo ban sam yaki Khusnam Tor Shaprang Excellency Award arajar arpuar sheki samla puli ba pas bha ki excellent beper jongki nadu matric hadu ki postgraduate hagani ka program uba Elton C Warjeri ubadai senior vice president Kynmaw kum kongsan baru sumbut kongsan udai uba Arkinfield Konglam sports secretary Kynmaw ha kabala dan rengkat ru da ki rangba snong ki secretary snong nadu tolong pleng hadu dangar balan ki reurang ba ban pensngan bat I mean same lem hagani ka jingye kai football final ka tolong pleng kala yo ra ya ka nam job hadin bakalala ban penlem ya ka penden so saw